Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban sekolah ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka shitarik unailur arhajar fulai kalatan lut economic khmat jong ki bank ki bakenthop ki private bank ki badan hapo pot trekam jong ka district council hadin belayo jing ujor na ki katu kat ni ki ripat ba baki bank ki kentaj buat ki kot kisla baki pat ba ki layo na ka district council ha baki apply pan ram na ka benta ban chinayeng. Hakajing ekran bigilap thai kubor u Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings iem. Hakajing ekran bigilap thai kubor hadien balawai kajing lang bagi nomi khmat jong ki bang ulaong bagi kot kisla balai de District Council syakinong apply ya ka housing loan na ki bang kadai kat kom ka an balatip kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act arhajar arpawai ya ka baladap menjur daulat ke jelah. Uba penyat iem mulai thu bakat kum ka section pra clause khandai bat chipo jong ni ka an hapok ni ka land act la aibor ban issue ya ki kot kisla bat ka district council ru kam artatien shu baki bang kin dang kentaj ya ki loan application ha ka baide bakani ka district council kala batha ya secretary jong ka council ba un penmi da ka circular bat ban IT ru ya ka copy jong ka land act shaki bang bakin dup tip nang ni syakmat kaji kenduk kajungi bat kini ki bang kalong hadin bangiyo jing tip bat ngiyo jing ujor na katu kat ni ngut ki beriu kajungi ki balalik syaka bang kajongki ban pan yikini ki housing loan bat ki loan mortgage baki lara ru ye ki kot kisla ki belayo naka Khasi Hills Autonomous District Council kat kum kani ka act kaba la asen u governor kaba ngi ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act arhajar arpuwe hakani ka act kat kum ka section kaba pra ka clause khandai bat shipo ka ongkum ne the land title right certificate the duler pen scam and the duler or pata or land documents issued under the provision of this act and rules framed thereunder shall be recognized and considered as valid legal land title documents or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authority including banks and other financial institution. Kabamut nakaliang ka executive committee nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kan ai yakini ki kot kumbangala benrap metat kumbangala yathu ep ondala de penbiang kinong one apply ngi yaka registration of land but ngin sa ai yakini ki kot kat kum gajing biang ju kita ki kot ki bakiwan apply but ki bank baro ki financial institution ki deban itu kat kum kani ka act but nakaliang kajungi ru ka kat kum kani ka clause bashipho the land recording officer shall also be competent to issue no objection certificate NOC for mortgage, land valuation certificate and non-encumbrance certificate. Kamut hapo jong kini ka act land act ngilayo ya kabor ban issue kini ki certificate. But ngim artatin syu bakat kabala aibor ling bakani ka act baki bank kindang kintai yaki loan application jong ki bri jungi
te habe de bat kata ngi sokya ya kani bat ngilakot ikini ki bank banwan man kendo ingi but haka meeting ke bangilai kendo ngila batha yo deputy secretary in charge jongkalan ban issue ya ka circular but ban enclose ya kani ka copy jongkani ka act bakin pha syaparo ki institution baro ikini ki bank pi ka jing mentoi ka bakrau ya ka je benriu khasi ka jungi khamtam ikini ki Santali district ki bahab abo ka jingpet jong ka KHDC hadin bengila yo ikani ka lan ak arja kuwe kala long shisha ka jingkerku namar ba kinu ki khun benriu khasi ki jungi ki bakwa ban pen scam ya ka jinglong try ka jongki ya ka khendo ka siap lada kalong haka rirat ka baki pai ba jong tu karat ki long try dan saudara lada kalong haka berikur ba utu orang bakur ba kekur kelak thung kin pentulun ya kakam kin penyat ya kakam hapok kekur lani da kalong haka rinong kenti kini kilai teli ki rukom bat khendo bat siap ke jongi kat kum kiriti dustur ke jongi kiba ngila itu da kani ka ak bat kila benwan shangi bat pen scam ya ka jinglong try ke jongki nama onda wan ban pen scam ya ka jinglong try ke jongi kat kum ka notification ka bangila penbena yar shopai ba haka sauterik new august arja arpulai ngilawan ra ru ya ka notification ban bu ikislap namenta ka registration of land kabamut haki jaka sor ki bahab haka schedule area ki balat kali kata square feet de se kata ka door registration shabam like kali kata square feet kata ka door registration but shiki jaka nong kendong ngidon ka urban ba ka rural area ni ki jaka ba like kali ki long la ka jong ka door kat kum ka square feet shiki ba mlike kali ka long la ka jong ka door nsa ai nsa share copy but kinang don ru kiwe ki jingpen kala hakani ka notification namar ba ngin hab ban perkhat sai kini ki rewrite ru ki ba ki kishnong ki badan ya karat ba ki badan de ki spa eka ki jaka tela da kin register bat ni hakaju kapor le si kanam ya hab shu dan namenta kita ru ngila don ka jing tumur kat ia men charge la ban wanra ka corrigendum habi de kani ka notification bahaya kiri right iki rekur ngin sadon ka consideration nam ta joki bat kumju kilau kentang te kita di ki bangi kwa ban penslo ni kapor bangi kwa ru ban ai kani ka message ka kubor shiki bang baro pat kin sayo hiru ya ka copy nangi official copy correspondent nangi kamtam ki shiti ki circular bangin betha ya ki ba kinam day ban kentai ya ki kod kisla ki bla register jom ki brio ki jungi ki bla register pok council bakin yo ya ka loan ni kanun ki jingrap lagi ba namar ba katkum jing sutu jungi hadin bang ya kendo menta kidon ki bang ki bala kham he karu kontre kam le si kila don ki regional area mo ka Ribhoi district la ka jong ka east ka hills ka west le si ka don ka communication gap te ban light na kata ngi ong ba kani kan di ka final order ke jungi ka bangin ashi ki bang bat kumjuru ringkat kini ki circular ki bangin inclusive ni ki ak ban ngila kran shai menta kinu ki bang ondang la dap ban ai kini ka final circular jungi lada ki dang kentai ban shim ban ajingirap ikibri jungi da kini ki kot ki slaba yo na ka KHDC ngimban se katkum ka trading by non tribal regulation act ngin habban kami kini ki ba le si we artli ban tengam ko ban batai detail hang ni kini ki ban ringila ipad da ka jingtip iki menta hoi na kaliam jungki ki penpau ba ki kloi ban ya trelang ba ka KHDC but kim don hiru ka jing thu ban ong ba kin ke te shulong le si yo kadon ka communication gap le si ki circular kimpoi hakituki regional heads bari pe hakituki area ki jong kituki branch lightly ki bank but kiwe ru ki bank pat ki bala pentrekam ya kani ngi kam khot shu kumya ka MRB
Bank of Baroda but kiwi ki bela pentrekam ni kam kharsho te ke SBI kawan ke IDFC Axis but kiwi ki private banks ki wan te le sikitan du ki berang makim tip hiru bakla dan kini kaan te ling ba kini ka meeting kala syai but ling ba jompi ki ban pathai ni ka kubor se kan long ka jingi rap nak ki priojungi but ngakentu ya ki priojungi ki ba syong basa kini ki santli ki district ki badan ya ka khendau shimet ki badan ya jakala jong subha kan bahai ban wan ban scam ya ka jinglong try ka jongki hapo council but ngiru ringkat ka jing trishtam ya men charge in sabrief pi la ka jong ke ka next plan jungi ka is executive committee but mai hakapede ba kan land registration te kan pensuk bahai ki brio but kan yarap bahai ru ya ki brio jungi ban bio ki documents ban scam ki jakala jongki